jingpule na kitab Deuteronomi, ka lynnong ba 30, ka dkhot 15 haduh 20. Ha khmih, nga la buh ha khmat jong phi mynta ka sngi ka jingim bad ka jingbha, ka jingïap bad ka jinglanot. Lada phi kohnguh ïa ki hukum U Trai jong phi, kiba nga la ai ha phi mynta ka sngi, da kaba ïeit ïa U Trai U Blei jong phi, da kaba ïaid ïa ki lynti jong u, bad da kaba rakhe ïa ki hukum jong u, ïa ki aiñ jong u, bad ïa ki riti jong u, hangta phin im bad phin nang roi, bad U Trai U Blei jong phi un kyrkhu kyrdoh ïa phi ha kata ka ri kaba phi ruh ban da khol ïa ka. Hynrei lada ka dohnud jong phi ka phai kynriang bad phim treh sngap, lada phi shah pynshoi ban mane kiwei pat ki blei bad ban shakri ïa ki, nga pynbna ha phi mynta ka sngi ba phin sa ïap duh ïap dam. Phin ym im slem ha kata ka ri kaba phin sa leit sha shiliang ka Jordan ban rung bad ban long trai. Nga khot ïa ka bneng bad ïa ka khyndew ba kin sakhi pyrshah ïa phi mynta ka sngi, ba nga la pynap ha khmat jong phi ka jingim bad ka jingïap, ka jingkyrkhu bad ka jingtim. Te kumta, to jied ïa ka jingim ba ma phi bad ki khun ki ksiew jong phi kin dup im, da kaba ïeit ïa U Trai U Blei jong phi, da kaba kohnguh ïa ka ktien jong u, bad da kaba snoh khak ha u, naba kata ka mut ka jingim ïa phi bad ka jingjlan ki sngi, khnang ba phin dup ïoh ban shong ha kata ka ri kaba U Trai u la kular ban ai ha ki kpa tymmen jong phi, ha u Abraham, ha u Isak, bad ha u Jakob. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba nyngkong. Suk u briew uba la bynshet ïa la ka jingshaniah ha U Trai. Suk uta u briew u bym ju sngap ïa ka jingai buit ki riewbymman, lymne uba shang ha ka lynti ki nongpop, lymne uba shong lang bad kiba beiñ briew. Hynrei ka jingsngewbha jong u ka dei ïa ka aiñ U Trai, bad u puson ïa ka aiñ jong u synñia sngi. Suk u briew uba la bynshet ïa la ka jingshaniah ha U Trai. U long kum u dieng ba la thung harud ki um batuid, ba sei ki soh haba dei ka aïom, bad ki sla jong u kin ym tlor, bad kat kaba u leh kan man bha. Suk u briew uba la bynshet ïa la ka jingshaniah ha U Trai. Kim long kumta ki riewbymman, kim long kumta namar ma ki kum u stait ba la peh. Kin sa shah kynting ha ka lyer, naba U Trai u tip ïa ka lynti ki bahok, hynrei ka lynti ki riewbymman kan duh noh. Suk u briew uba la bynshet ïa la ka jingshaniah ha U Trai. Ka jingpule na ka Gospel jong u Lukas, ka lynnong ba 9, ka dkhot 22 haduh 25. Bad u la ong, U Khun u briew u dei ban shah shitom shibun, ban un shah kyntait ha ki tymmen ki san, ki rangbah lyngdoh, bad ki stad aiñ. Un shah pynïap, bad un sa mihpat ha ka sngi ba lai. Bad u la ong ha ki baroh, Jar ba kwah ban long u nongbud jong nga, u dei ban len ïa lade, bad ban bah ïa ka diengphna man ka sngi, bad ban bud ïa nga. Jar ba kwah ban pynim ïa la ka mynsiem, un duh noh ïa ka. Hynrei jar uba duh noh ïa la ka jingim na ka bynta jong nga, un ri pynim ïa ka. Kan myntoi aïu ïa u briew lada u ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei, hynrei u duh ei ïa lade. Ka Gospel jong U Trai.